Apa? Oi, kau tu kasi nong mau yung perdaran jangan ni? Mana ya orang bak saya si. Kita saya sebentar dulu nak ya. Deh orang jangan apa? Kalau thay phi the vào nhà là jangan. Long trong thay bạc phi sao ni? Long ni, mana itu long wah. Bapak, bapak, murah murah sini lah. Dia pergi mut balik saya pok nong perah mah. Oh iya phi, mulai stay. Dia kadang tinggal apa saya. Dia orang tahu mah. Tuh, simpulnya murah mah. Suka tapi long, pernah ni kan? Oh, long boleh so. Bapak, per mah. Oh, naik saatnya. Kan nur biang, mulai. Oh, ngak kelat shan pun itu ile dia. Ngadi bad dia nak shalom stay. Tidak tahu PC kot mah. Yang sini sih kuat balik. Oh, tak. Dia bawa kita pergi mut beli lift sih. Ngamut ban. Sami lepas stay berang jeseng yang permai dah syai. Oh, kumta mah. Okay. Ngate ngamit pergi ni boleh jangki Kristan. Simul benong kum noh lo ta. Kai kebangga ngamut. Kalau ngwa ngamit pergi ni Jisu bagi Kristan ke mana? Tama. Ya kini ki bor ke bahalor se ngangat. Lai belong yo Jisu se ngamit pergi. Ta. Te lo dah kelong kum ta ta kamut. Pingat ba udon unong thao. Bawa pelong ini baru lagi bepi ia kemak kejong pi. Kentup yang pingat benar nong thau. Nong ta. Wah, nong thau se ngat pi. Lai belong yo Jisu se ngamit pi. Kalau ta te kau man keli pi. Keli kawai. Hadian ba ubrio ulayap nak ni pertai. Pingat ngat pada badan kejing im hadian jong ni kejing am. Kumba ngayak sengau. Kumba ngatip ni kibrio. Tengah tharai kadon ni. Te lo dah kelong kum ta. Aku ani sangat syuan dia orang tama. Ngan keli nak ipi kendet iki we kejing keli. Sibuk menta. Pi olat ban tu nak bang. Tak apa pi tok iki brio pok bang atau. Kapisa ka bobon ma. Pinle orang ta. Empty. Tak sebab nak long tu. Boleh ke long ta tharai. Pis nak ai ka dau. Kat menta. Kemar ngatharai ngadon ni ka jing tip ka ai babha ka ai basni. Te kat kum ka jing so tho jong pi. Ka bai dei ba ka jing bha ka jing snio. Ki brio ki ba kumno ki ba laban poisha kata ka jing jenjar. Ban ki brio ki ba kumno ban poisha jing so ka bumut. Ka man kli pi ka bai dei ba ka dujok ba ka bleng. Kat kom jing su jing ahi. Kibro ki mbah. Kibale sibun kam mbah. Ta kin poi bi sebenang. Te dolong ta te chu squat kali khniat chpang ka jing mo jong pi. Long kali nam long na. To kali. To. Ha ka jing jong pi la ju thok. Top. Te bantu ba jutu na jutu na. La da kalong ka barit ka bahe ka no kai. Taruh. Te ka jing di bu ai man ta pi le sik la ban lom man shwa ne man no. La ju di pen bu ai le di. Nga suka man kli. Yo ka jai pi ya ki por man shwa mo.
la judon na ka jem jo phi ba phi pe ya ka no ka brio ka jem jo phi da ka ba phi perkhat auria do lo ka jong phi da dia kata phi ni la chứ nó ta cũng lấy porong samla thế porong samla phi la lại kata da lo komta ka mo ka ta ka ding shi ta ka jiklen mo te ni phi ka e ka ba ka tin jo ble ka ong ne mo ngan pan song i phi ka ha bai di bat ka ni ka ba nge kran mane chang ka ta ka jing klim ka man ta na oi phi mo ka tin jo ble ka ong ni la da u nu brio u pe ya ka brio ya ka ban kwa ya ka o la klim lupa ya ka hala ka don te kumane kuma pila yatho pila ju thok nanta phi ongro pila ju to mo nanta pila ju dipo an nanta dai kar manta sa jing klem ro pila klem te la dai khenye ta ki banta ki long tang khadet ki jing ki ba phi la le si ki ba phi pan paw manta le si dang don shu nanta la dang ye bishar ba te la da nyo na kita la da bishar na kita ki jing le jong phi te kabumot na kita kijing le jong pi te phin poi sebeneng me poi sido du job trai te kum kita te malah poi besi du job poi du job te la long kum ta te sibo ha ka jing perkhat jong pi kam pan kuslai re pi ka kuslai tang ba bun ti bi kam ba ba ngale nga tharai ngan poi be chmnang to sibo man ta la subai pi ba pi tu no ban ko ye kramane te halo kata ka benta pi ha ba po jong jim sha mo te pino mo ha ban ong yo judge mata la ni no bi sha po yim sha yang ko no bi sha nga ri brio bale bon ki kam ba to sebab pelanyok saya kan ta kijing sha bi sha ko jong mo ujot chun ma ba dong pi em bi an play da pi ta ba ma ban long pi ga wei ga long kum ne ujot chun pi namar ba pi la to te la subai pi bule to ha bang tiam bi sha re pi te ha din jog jing tiam bi sha la lap le pi ba pi le to bu pen ha ba ga jing bi stam ta ga long ga jing sha set patok jong pi te ga jing bi sha ga jong blai ru la ngi ka ni ka ni benta kan wan ha ka ju ur kom ha ka ju ur kom kan wan nama blai pila pen kenya ka ai ga jong o pila to pila thok pila shukor menta pila juti bu ai pila klem bon gi ke pila le te kamut kan ye ru ka benta ka ba la da ha ba ka jing bi sha kamut pin ha ba ya ka jing bi sha ba stam ka ta ka long ju cha ta kamut nga la poi be du job ngamut ban ong ba phi la poi be shu jong namar dang don galat ban lanya kata te phi kwa num ka na ban lanya kata ba de hoi phi te nga kwa kat kata phi te phi tip galat mo thai ban lanya ta em phi ngam chip la te la ka long kum ta phi tip namar ka kum ka tin ka jong blai ma ne u blai u la pha yo khon u ba kham roi jong u jisu ban yap lo ding pana te kani ka jingyap ka jong jisu lo ding pana ka long ban siu no ya ka kuna ka mot nam ta ki pop ki jong a ki pop ka jong i ki pop jong ka perthai baro khana bangin lach na ka ni jing sha pun stam ka ta ka long ka du jok ding ka bachal phai te shua bu jisu ni ap lo ding pana ro ka wei ka kantin ka ba ukran po ngala pandap te kani ka jing kran jong jisu ngala pandap ka e ka daw bar ka jing thumu jong ni kantin ka long ba ulawan sha ka perthai ban pandap ya ka e ka bo bleu lo pha ban saya ap lo ding pana na ta ban pelaj ya ka perthai baro ikibro perthai bakin laj na ka de ka jing sha no sha pun stam mo ka balong ka du jok ding te kani ka yesriem kum ka ba ununu brio sha set po thanan man ne po patong don manu beli bil no yu ulaj nang ta
kini ke jingle ke jong boleh ru kawan ha kata keju orkom ka ba boleh upha yu Jisu ban pelait no yangi ki brio na ke jing siap stom na du jong te ke i ka banga la keren menta ke i ka banga hikai pi ka banga pen i pi nak tin jublei pi don ka to ni ke jing so tho i ka ni Hoi mi, asam so. te ka Bible ka ye tho yangi ka ong kum ni ba na ba boleh la i ka ta i thai kat ba la IT no ya lo khu no ba khamar wei ba u e ru u ba ngai ya u onom jot show han dai yo ya ka chingim ka bom jukot ti kani ka ba u blai u lengba ka kthien ka chong o lai tho ma but hangni u Jisu ong ru kum ni u nga u balong ka ta ka lenti ba ka jisisha ba ka jingim de om dan u bawan hau pa han dai tang danga kani ka jingbut jong ni kentin ka long ba om dan manunu pat bala ban lai cho blai lem da lai lem ba jong Jisu pinam la ban ya lem ba manong ban sulit direct bet cho blai ni dan kam nya lem ba jong Jisu te la ra lang ta ko pi kloi nam kloi man ngai jong Jisu Lada kalong kuma pia chu. Tengah kloi man ngai. te la lom ta te roi try ma te nga su kben ba da pi ong da pi thu kum ta ba pi la ngai te la da pi la ngai kum ta te nga ngai ru pi don kam ba pi kloi ru ban ma ban la bo mot ma namar ka Bible ka ong kum ni ka ong to pin kala ka mot bat on punop te sipi ha ka kerteng u Jisu Khrist ya ka ban yo map ki pom bat pin yo diang ya ka jing ai mo si mo khoi Baptis yu pa kata. kani ka ktin baptist kadai ka ktin ka bona ka ktin Greek baptizo ka ba mot ngam te ka ktin baptist kam dai ka ktin phareng ru kam dai ka ktin ka si ru kam dai te u Jisu ya kani ka baptist ule hi dala de wala da umdan magna ka pop ru kai ka da bu le ka long ba u kwa ya kita ki babut ni jong una do kisan ran ka hado hangi mentaru ba ngin le ya kani menta te ya o la baptist da o ya nes no baptist apa wa Jordan ni la ban lap ya kani ka kum gospel Marcos long ning kong record ba khandai te om dei tang bau sule te hadin ke jing mi pat ka jong o na ka jing yap ru hukum ya kisan ran ka jong o kani pila ban lap na ka gospel jong o Matthias ka nang ba ru pra ka record ka ba ka khandai uang ni kat kum ka tin jong blai uang namar kata to khi dalai no ma phi to pelong san ran ni ki ben baro dapat baptis ki hak ka teng ka jong pa ba ka jong khur ba ka jong umen sim khur namta haba ukra ni ka benta te ka ni ki baptis ka srim ru ka de ben long ka ba srim ya ka jingyam ya ka jingtap ba ka jingmi pat ka jong Jesus Christ te ya ka ni ru la pen chong rem ka tin jong blai pila ban lap na ka city ka jong upol chi ginong ro long ban rio ka do khat ka balai ba ka basau Oh, kata kemun. Balong Kristan hap lepan baptis wa. Hoi geng, kalau kum ka Bible te ko ta. Te pi pat pi berkat kum. Kada ka long kamta, kumok Bible hi ka ong. Ngakoy man pedang kamta. De to. Sukuman pelat halo jong ta si kat de ana sukuman. Te dolong kum ta te imat. Kamu mentah ini le nyok. To fi sien gitu. Kan lu ha. Te dolong ta te ni ya. Kum no ni. Apa update